Dan buon nangi ki Banyngkong shu ya ka jingmut jo ki Kyntip khasi paka ki Kyntip ki ba sngaw tanan hnrei ngimju kham yo sngaw shu bakin dan ki ba pendan kam haka kran ka khana ni wat haka tho ka puli khnang makan long kum ka jingpin ken ma bat ka jing hikai bat kum juru Banyngkong bat man sngaw thu kham ha ngin wan ra shapi ya ka program ka bangla jer kerteng ka Kyntip Pynroi Jingtip haka ni ka program an ai ya ka jing batai but south li ki chupa but pihak banjir tangkawai na pedang kini A B K ni D ngin sedang ya ka ni ka Kyntip na do Nailar ar hajar ar pulai haka tayo ka Banyngkong kandon ka wei ka jingkili but an buat pat saka wei ka jingkili haka tayo ka baar ka wei haka tayo ka balai but saka wei pat haka tayo ka basaw kinong job kin hab bandai lot ya baro south li ki jingkili kiba an penmi ka wei tayo kinong ya shimbenta la ki dei ki shinrang ki kenthei ki rangba ki longkmi ki samla ni ki khna ki laban pha ya ka jubab jongki da ka ba shu WhatsApp how new number nriu khandai non khandai nriu nyau pra san ar nyau ba ka jubab jongki ka di ban longkum ni Kyntip batesi tayo Banyngkong lada dei ka tayo ka Banyngkong baar lada dei ka tayo ka baar ba sa pendam yo benai Nailar kum kani ka nuksa Kyntip batesi tayo Banyngkong Nailar A B K ni D kat ka jubab ka bakis ngau dei ba sa pha da ka WhatsApp show new number shwa ba pin pha da khmi bha ban ambakla namar ba an padyang tang ya ka jubab ka ba pha ha ka sien ka Banyngkong am ya ka bala penbet bat pha arsien ki badai lot ya baro south li ki jingkili ki bangin ai ha ka shibnai kilong kinong jam balada don palat ya ka sawit kinong jam an pen khalai no sim badan ai tang ya ki arhut kinong job ki badan bang ka kusnam kan long da ka song pisa ka ba ar hajar tingka balada dei ba job sawit an ya sam ya ka te ka pisa mar san spa tingka lada pen khalai no sim kinong job kin yo mar shi hajar tingka ka Kyntip Pynroi Jingtip jubab ya ka ktien ka bakit jingmut kabaya dei ba ka jing batai ka jingkali na ka banta ka tayo Banyngkong jong ubnai Nailar ka longkum ni hapadeng ki jing yasham bam skau la shu ban pediang ki jing ja pen pang do nuon bat ka mut ka perkhan ka shusa ha ka lengo a ang b dum dingiem k dumbut mat d ang beneng ji de ka jubab ka bayadai bat ka jing batai bat sapha ya ka jubab jong phi kumni Kyntip batesi tayo Banyngkong Nailar A B K ni D bat pha ya ka jubab jong phi da ka ba shu WhatsApp how new number nriu khandai non khandai nriu nyau pra san ar nyau kapor ka ba khaddo ban pediang ya ki jubab kan dei ha ka sngi ublei jong ka tayo khat wei sau pusan min mien